baro bangwan nam yapi shakani ka program Doctor Speak halor kapang kajing mentoy hakajing ay katika COVID-19 kabaar. Balay ngidon kam banyo artili kidus jongka COVID-19 vaccine banyo kajing yada haka bormet kabapura ba banyo yaka imlang saalang kabasngan lada baro ki wan chakmat banshim yakatika nabenta kalaway kababha la shay hadin habut. Layashimenta hakane ka program da i Dr. Iban Roy Lawai, ibadi i Rapid Response Team jongka Medical Officer of Nongkwar UPHC, but i Dr. K. Mauro, ibadi in charge jongka Mauro PHC, kibakin batay siya ngi halor kane kapang. Ti kublisipun Dr. Lawai but Dr. Mauro, layashimenta hakane ka program. Ti Dr. Lawai ka jingkli jonga ka beningkong kalong yapi. Hatu kane ka dus baar jongka ne ka COVID vaccine ne. Kadai kebadan kam shisha hadu kata-kata bengi day banyo ladang ladap ai kadus benikong ro. Hoi, mo ngidan kam ban ai. Namar kumba ka research ka studies ki ong ba anda PI ka first dose kaya dai pi kumba 30% mo. Anda PI pat ya ketika ka ba arsin kan ya dai pi kumba 100%. Te kamut ka bhai ngi ba ngin shim pendep pat ya ka second dose kan. Hoi. Di baling ngidan kam ba kibri ki kwa man sutu mo ba ka first dose kaya da kata pesan balada ngi ai ka second dose ka kami ada susu kata pesan belingi don kam adu kata ya ka kalong kum ni the PI ka first dose na am shubuk nuk sama the PI ka first dose dia kata ka barung hamet jungi am ki kata ka immune response ka dande hamet jungi undang ila ai ka first dose kamut ka shna ken ka penkre kumba da ketin kasingi ong kita ki immune ki shipai kalong it make them ready te ban fight ya ka khalam te anda pila ai pat dia ka second dose the PI ketika ka ba arsian pan ka pen klan shushu ikita ki shipai jongi bahkan yele persya ikitu ki kenyang jempang ki khalam to kubli pun Dr. Lawai tak jumpa tai jong pi ka jingkli jonga ka phashi Dr. Mauro menta kubli doktor doktor ngi kwa mentep ba ke ka por ka batikna bangidan kamban up hapadeng ka first dose pa ka second dose jongka COVID-19 vaccine pila ban patai ningkong ya ngasngu tendat ba ngiyok ban keren chipang gani ka second dose jongka COVID vaccine ka belong ka badan kamba di kini ka interval lani ka jingjingai ka first dose na ka second dose dan lagi sngi ukila bu prapasau sngi hadu shispa khat ar sngi hapdeng kita ila ban shimken ya ka second dose kita ka dik interval ka ba ka hadin mangishim ka first dose prapasau sngi hadu shispa khat ar sngi hapdeng kita pila ban shim no hi kidan kibrio kibala kinwan shim be no ha ka sngi ka ba prapsau kalong dan dia dikim lapor kinwan shim no ha ki sngi ki ban wan ru long hi ba hadin jak prapsau sngi ru long hi tang ba om de ban slam pelat ya ka shispa khat ar sngi ke kata kan I complete protection ki di doktor pila ban patai bali ka don ka jingya pher ha ka por nikong bengiyo ka first dose ni tang hadin ka to ka ni tayo ngilala bengiyo ka second dose ta mentai ngi hap up pat mo ka por ka pher na benta ka to benikong bat menta nakadaw ayu kila penkelano ho hapor bang kidang sedang hi ka ni ka injection tika ki babun ni ki ai ha igap iba arpu prasngi ho mo ni kumta di Henry kat badang ya ki por ki scientist ki le research hi nak kapor sekapor pat haduk mentar kedang le hi ka research chongki baki wat benya ya kata ka jingbha ken mo ba ladang yi ai tam ya kata ka arpu prasngi mo kam ba long menchwaru de sikan long kom du Henry kila syem ba ka khambha penban mo tak efficacy jong ka khambha penban pat kamdon kanu ka jing sniu lani kamdon kanu ka jing baklah kata ken tiana kata ka daw ngiyo iba hadin ba kila wat benya kila confirm ba ka eye protection ka ba khambha tikisa eye kan ka gap interval ka ba prapsau du sis pak har sngi ken tiang asura ban klifi hadu kanu kalong katrikam kan ka tika covid ka khandai kan hadin balayo ya ka first dose but hadin dingil adab yo ya ka second dose tu pila ban batai pura halor ka jing trikam jo covid-19 vaccine dingil ayo baro arteli ki dose ki
Kini ke injection tika ka basic principle si kadai baka develop kita ki antibodies mo ka first dose ru ka generate dan ka penmi kita ki sipai hakamet kiban itho kiban identify yo virus kiban itho pat haju ko por kin le persya ya kaban penyap yakini ki virus lada kirung hakamet lani lada yo ban yo infection covid mo ti hadian ka first dose kumba artio do sau tio kin kamet hi kan penmi kita ki sipai kumba ong doktor lawai kan penmi kita ki sipai ba kamet kala along ready ha ka immune system jaka ban fight ban yele persya yang niu virus ke dia kani ka first dose kala syem ba kala ban kita ki sipai ba ka penmi kila ban ne hadu ko malai banai ha dan ni prap saus ni ni dia pada hadian kata taruh kidang dan ni kita ki antibodies Henry ka second dose pada kan nang pen ai syu kan ya kata ke immune system ke immune response ka bakham bah syu ka ban ne kham slam ya kata taruh kan kata babatai mapi Dr. Mauro Kablisibun ti ka jingkli jangan mata ka pai ben si Dr. Lawai ngidang don kam ni em mangin register biang naka app Kowin banyo ya kanika dosage ka ba ani ngi chula man lit bit hakanu kanuka health dispensary banit shim pila man patai syai lo kata anda pila ai ya ketika ka beningkong kamut pila dep register ha katu kasing kamut ka ki details jong pi baro la don ki kerteng nang ta ki age jong pi ka nutrik bi ai ya ka first dose ru kila don ha kasi pa ka ba P1 ban ai ya ka tika ka ba arsin dan kam syu ban register kala don lupa ha ka Covid app ka badan kam hi ka datang ba pin ai ka number phone uba pi register ningkong da P1 ha po pila ban let ha ki health center ha kan kuno health center ru pila ban let syu ai tong tu correct number phone ba pi ai ha ka first dose ba pi ai yang tu tang type ki number phone kila mi de ki details baru khoi antan dadat nang tu da kila ai kila verify kisa ai ketika ka ba arsin kamu ngila yo tigi bri kamtam sha no kendong pat mas ko ban clear pi ba kalong ka ba mo de kisah ski jaka komban pendan kam kan tinong wiki remote places ba kin travel na ka bi ka jaka ko bi jaka ti pila ban ong kumno ha kitu pat subut de kim yo alat ban let ya ka tu ka ju ka jaka kham lit no shaka we ka CHC ne PHC kat komba dei mo ti ka ka ba ka pi dan kaman ong ki la da ki haban ai ka second dose de kitu ki bri ki pasal ski jaka balong out of reach na ka main town okay kumi kita kila dan beki session mo halaki haki PHC baru khoi kila create hiki session shwa bakin ai kila inform ki kishnong ki rang ba shnong kum ki hetman kum tu kila inform ki hakata kasi kan sadon kata ka vaccine ki bakwa banwan sakmat ban ai ka second dose kila banwan kila etri ringkat bat ka shnong ti ka jingkli jong ai pi next pat kalong ba ladang ayo COVID-19 ni nga sya expose la dia bat kibri ki badan COVID-19 ni ha pedeng ka por bangala dep aya ka first dose but ngadi ban ai no se ka second dose dei ti ngadi ban le kumnu pa doktor nga kundu kum kata ka jingja but lani ngadi ban fun ya nu banyo jingerap ni ngadi ban wat kilat kalinti bangan sothu ma kumnu ngan sumar la dia kawai hi lada pia kendu bat ki bala long positive ka protocol jengi hi kalong ba ngi ki badan haki dispensary ki UPHC ki PHC ni la yo baki kerteng jeng ki positive case and then ki high risk subu kum ki kendu kum ma pi kendu ki positive kila ai ka kerteng jeng pi tengi ngi la follow up pi and then ngi pa pi ba pin ngi pa isolate pi and then pi ha ban test te shubo pi just in case pi yo positive hendai ka second dose pi kala jan ba pin ai dai te ya kata pin hab ban sange shwa long ba pin ai no pin hab sange shwa pin hab complete shwa ka quarantine jong pi 10 days ngi ang shi post ngi te ha ka si ka ba pi recovered pin hab ken nang tu 90 days ken kamut khandai post ngi lai banai and then dala dap lai banai pila la banwan ai ya ka second dose Kablisibun Dr. Lawai ti Dr. Mauro pila ban batai kambnya ba balingi hap up hadu khandai posni ladang ladep jam naka nika COVID-19 ni balingi hap up hadu lai banai ban yo yang yaka second dose pat naka daw yu pila ban batai banya okay to hadin yo infection covid mo yang ni yo covid positive ni
Now tu virus infection ng virus ke antibodies kila shnahi ha kamet ken. Kita kedika rukom jong kamet hi jong ni. Ba ki antibodies kila mi. Bat kito ki antibodies hi kene te kene hi. Bat kito hi ken protect ken ai ke jing yada. Ya itu ibrio ken. Tie nak kata kedau long dala dei makana ban shim ya ka second dose ru dang dei hi ban up ya kata ka lai banai. La ni kendai pau sngi hat nak dit nak sngi ba fi recover. Di shim nak recovery. Ken di gini ki bale ki ba syong pen kerpang la ni isolation mo shi pau sngi te hadi ha ka sngi ka ba shi pau ngi ju follow up ngi keli ki biang ki bit em te la da ki biang ki bit kim dan symptom kim dan te ngi khen ba ki la recover ken. Dia nak kata kesngihi bangi nyau pada yang ni kan date makin nyok ya ka second dose. Jangki. Tak habis pun Dr. Mauro. Dia keipat kenika protokol na bentak ka second dose. Ki dan ki bala ada kumpang asu klimennya mo kilang dulu ada pan ai ka first dose. Dia ka don ni am ka different time interval part to be followed between the first and the second dose part. Oh. Ketahi kan ka interval ka ba Profesor ni haduk si sepak kat arsni kata hingi follow kan ti kata long ha ya kibri ki ba yo covid hapdeng bakila hapdeng suppose kila adep shim ya ka first dose ti diben shim sak second dose mri hapdeng ki yo no infection nadu nak kasngi baki recover nak infection bade ni ken ya kata hi lai banai hi teknik kam dan aku lisipun ti Dr. Lawai ngitip bakadan arteli ka vaksin ke bah India ne ketika Covaxin bat ka Covishield ne ti ngisu kwa bangintip ba ngila banshim ka ju ka vaksin for the second dose komentar for first dose ngishim ka Covishield ti ka second dose ngila ne yang banshim ka Covaxin ni hab banshim ka ju ka vaksin ko bangishim ka first dose but balai kumba pila batai hi ba ngi hapo India ngi dan atli ka vaksin de ka Covishield ba ko vaksin ngi dapat ha ka region ni ha ka state jungi ni aida ka Covishield ngaduk dang sedang aduk mentah de Covishield ya kani ka jing IT ka da PI de ka Covishield ha ka first dose ha ka second dose ha ka ba arsin ru pin hab ban aida ka Covishield pim long ban ya kle bat ka ko vaksin lada in case shubo PI de ka Covaxin for example ngacu ainuk salada pidan sya out of state sya barkum sya asam kadan ka Covaxin telada PI de ka Covaxin pinhap pendap de ka Covaxin pimla banya kle lang bat ka Covishield kadau ka long ba ka Covishield bat ka Covaxin ka manufacture kadela ka jong ka long bi ka company la ka jong mo ka kajing terikam jong kiru kadai kaya pet ka Covishield kaya pet ka Covaxin kumbangin subatai ya ka Covishield ala ashnada ka SSI ka Serum Institute of India ya ka Covaxin pat ashnada ka biotech Bharat Biotech ti manda ki kena khasi jongi ru de bi ki sa shabar ti ki shim ka Covaxin ki hapenda pina to ko sabar pan ti pitrai baka nakadau i baka ka state jongi kam wanra ya ka Covaxin ti ka use bitan ka Covishield long shubu menta ki niki kena jongi ki shim da ka Covaxin bo ti kimla ban let pat chabar ban yo ka second dose ka Covaxin ti pitrai ka long ka badan kam yang ngiru bengin yo ka Covaxin hanya po state jongi naduk ni kong hite ngi shim ya ka Covishield namal ngi dapat according to ka research kalong more effective kan ka Covishield compared to the Covaxin kan the most of the state hi ki use bi da ka Covishield te shubo along just in case baki kena khasi ni chabar ki let da ka Covaxin de ki wan chini kim yo alat kamut nearby state kadan ka Assam tikila ban let chateru henry hapo Meghalaya ya duk mentangim patla ban ai da ka Covaxin kan mentangim patla ban provide nama kaduna ki bun hi ba ai bi da ka Covishield kubli Dr. Lawai ti Dr. Mauro hakata kalyang pati ngisuk fila ban patai banyak ba ngila ni yang banyo ka second dose ka vaksin nakawe ka district ni nakawe ka state hakum da one hakum kata ka jinja kan la kam dan kanu ka jing on ai la daki dei ki brio ki basa hasilong ki le trei no sha long stone la ni sha garu hills eru kilaban ai shatu ki jakahi haba khamel kila de diu ya ka second dose ti kum ki bawan na shabaru la dakil ashim Covishield shabar ki wan pai shani
then namar ka Covishield kalau kadon hang ni mo kila ban chim ka second dose hang ni ti katakan num don kanu kanu ka jing kan namar ka di ka ju ka rimo India ka di India kanum don kanu kanu ka jing ti kanlong kumju himo Kalong ladang kumju. shim ko vaccine Covishield na kawi ka state ru ngila banyo ki kanu kanu hi dai ho ti kahaka nipit meta hakani ka jila jangi Meghalaya kan ngilai I pakani ka sarkar jangi kala ale kat bala ban ai kani ka covid vaccination drive nei haki jaka ki belong kiba ki jaka ki bamla ban kot chiki ban let mo chiki banyo klenti basuk ban push tu ke jaka ti ka jing tri sitam ka sarkar ru kala ala ban poi hadu kata kaliang ba kinyo ya ka first dose jong ka vaccine nei ti ka jing kli jong ai pi kalong ba kini ki campaign baki awareness kidang continue ne em na ka benta banyo ya ka second dose ru shaki tu ki ju ki jaka ba kham long paji na ki shnong ki thau shanisha ki kamtam shiki shnong na kondong kan mo shkwa ban kli kata ho ya kata hi nandu pas dang hi phindapet ha kanika karukom penyat hi ya ka vaccination ya ni ka jing ain jek ka kala long bet shaki outreach bet kemusyu mo outreach bet kam dadi etang ha ka center henry kadon bet shaki jaka kiba kam jingai ru mo ti wat haki shnong kiba de ki hangni hasor ru long nyem da up baki brio kin hap wantang ha PHC lani ha urban health center ngila ai wat yaki outreach session ki belong away from the center kan mo kom haki yang school ki community hall mo nang ta ki don ki ki dorbar hall I jong kishnong dia nia keren bat ki CCMT mo ki shnong ki pan ki jakaya ki bat kilong ready bet kan ai tinggal ayok ban kandak babon hi ka jing ai injektika jing sisa ka dei haki outreach ka bangila ai but kan ni kan continue namar ka government ru ka latrishi tom haken ban mobilize lingba ki sources ki babon ba ki briokin tip kan chapang kan ni ka injektika but kin num dahap ban wan shidu sha sormo musyong no kin yo bet haki jaka la jong ru kan ti doktor suppose menta danga shim ya ka vaccine ne but ngayo ya ka covid-19 kani ka disease presentation kala ban kala ne em from the normal case ka ba ja yes hoat kata ka kala pau shai ba haki jingwat bania mo jingwat bania ki jing ki research baki scientist ki le bat ki data ki bangi lum bat ha is kasil sang niru ki data hi ki pen I ba ka kani ka inject tika bat lada complete hadu ka second dose ka pendunai ka severity kata ka jingjur jong ka jingpang ba lada yo ya ka infection ru kamot ka jingjur jong ka jingpang ka penduna hadu kandai pu % mo ka severity kata long ki brio kim hap kan ban lektia hospital lani ki kalong mail kalong jai mo desi ki bon hi ki bangi ki shong home isolation lani ki shong haki corona care center mo ti kata ka severity kala aduna lupa by 92% kandai pu % mo ti ladangi siem pa desi kan ni ka fatality rate lani long ya ki bayap mo hadin ba kila complete hi ka vaccination isiem ba wat kata ro kala aduna ba ha ka protection kala long hadu 99% kan protection ti kini ki bampat ai vaksin pa dia kini hi ka jing ka data hi bang ilum ka pen iba kaduna kata ka jing ya dai ki namar ki padon ni ketika ka met mo kaduna ha ken ti ka severity lele kala pau kala long la confirm mo la pen ti kana hi apen shisharu ba kaduna ba ki babon hi wala ki yo ru ki recover takadang idon kaman ai ketika mo ladangi yo ru kam num shim jing e than kata ta man chitom jur dai ngila man chu isolate hi yen ning long asymptomatic dai ti Dr. Lawai ka kani na benta kanika covid vaccine kan ngi don kam ni em banyo kanika vaccination certificate but kalong responsible ni em for providing the certificate or naka app ayu ngila ban download kanika certificate Sisian papila ai ketika kemet ngidan kam ba ya ka vaccination ka certificate ka de ka kadak ban pen I ka jing shisha mo bangila ai ka ya ka tika
Ti ban pinyo ikan ni masin da pila register tu phone number kumbang ong du mene da pila dep ban ai ketika kan sapoi ka message hapa utu number. Hang tu pinda open ni ka message kala don lupa ka link hang tu ban klik ban download. Ti pin hap ban klik ha ka tu. Anda pila klik ha ka tu kan mi bet direct ka Coven app ke. Hang tu kila batai in details. Shubo pila open ni ka Coven app nang ta kala tu hang tu ka register yourself. Klik ha ka tu register yourself. Ai phone number jang pi uba pi register kan sapoi ko OTP anda kala poi ko OTP kala mi pi enter to OTP verify it nang ta kala mi bika certificate jang pi should download nang to download kan sapoi ka PDF soft copy ha Android phone jang pi tenang tu de pi kwa ban print pila ban nearby cyber ru ban pak print ya ka tu lani ki bamdan Android phone ru kila ban le ki cyber kila semua tu kila tip gitu kin sa download ba Sa download ni. Tiang aku ban klipi ka wei balik ka dong ka long ka badon kam bangin provide ye kini ki COVID vaccine certificate ladangi travel na ka wei ka stage balik ka belong ka badon kam ba kani ka vaccine certificate kalau very important bangin hapan proof mo bangin ada vaccinate ya dia. Pi kemni long menta ketika pandemic mo kani kade whole nation chaki bari kadon kani ka pandemic Kaban pinci syai la dia namar ba kibre na shabaru kiti yang oleh si ada kawehi ka kala jinga da ka dei ba ngin ai ketika ngin ya dai la dia ba kiwei telada pila don ka proof pat ba pi pen i ki ba pe ngal ada ai vaccine kani ka certificate kamut ki la sha pi ban travel kan kamin katahi menta da pidan kam ban le tang ha asam ru pinci le tang ha po ka umling check post ru kin check shoya ka vaccination status jumpi ada pila ada ai na ya tapi lah ada pihak ban provide ka proof ka jing shisha ka kawai ka deka certificate jumpi Lishpun Dr. Lawai Dr. Mauro halur ka vaccine certificate kan pila man patai pinya ba balik ka perthai borok kawai menta ka don kam ya ka vaccine certificate mengin travel ka perthai borok kawai but balik pila man pensu thu ki bru ba ka jing ai tika kalong ka badon kam ba ngila ban ngiyat ngila ban travel nang ni satu ba ngisu thu ba ka jing spread ju tau jing pangru ha pedeng aru ki bru pla vaccine ru ka duna pha te kom i doktor pila ban batai shai halo kata ban su thu ki bru pet in program kini ka kalam covid khat khandai kadika kabiyabit bahate kalau highly infectious te long beli ka perthai kalong ka simkhia mo ya kani ka jing ai injection tikaru kani na kata hi kadau baka kalam hi kala takjur kala ban penyap sibun ha ki beriu pat kumbangi yo iru daki million ki beriu ki layap mo ha kaleng satlang ka perthai ti namar ba kalong ka bayabit hadu kata na kata kadau long kani ka certificate bangi pensisha bangi ai vaccination la ding ai injection tika kalong ka badon kam mat ka koridor bhakin namar ba dam kumta kibi kiri ru kinum kibi kinum la ban kintip kum no lang ila don protection ne em lang don jingya da ne em ka met chongki namar la dangim pat don ka jingya da ngila ban pen sapriang ya tu kenyang jingpang mo syaki wei pat bat kata ka rukon pen sapriang ru kadai ka bajur bah namar kumbang la ong hi ba kalong ka bayabit hadu kata ba iwe positive case ila ban pen yabit hadu ka masipo hadu ar phongot ki brio ti bat katahi ka penlong ya ka perthai lani ka world ya kan ka WHO mo bahkan simkhia ba baro hi ban simkhia ban ya kan ki injection tika bahkan long ga jing da om tang ya ladi simet han rei ru ya ki we namar kan ka transmission hi kan nom jia ladang ina ai injection tika pat harju ka poru ideng ki mas ni follow ya ki SOPs baro kontakin ti om di tang hari India om di tang Meghalaya bangi strict mo basno lani bangi ni pensung thu ki beriu mo ba kin sim kan di injection tika ndri parok wei ka perthai sim khiai kan ni ti Dr. Lawai halor kata pila ban pensu thu ki bri ki bakwa ban travel naka stage ni shaka wei ka jilla kitoi ba klem tre ban vaccinate ba ki bamnget ba udon nuk nyang chupan namar ba
kidan gibrio sadli kidan gibrio balong tamu kimnget ya ka vaksin ba kimnget budan yang limpang tapa shubu le si kidan bashitam ni yang nasam joki ki hab ban travel mo to ngatrai tu nong pang ula banyo mo ka kalat bu unyo ban travel na kawe ka cakas kawe yo udan medical documents tapa kitu gibrio basenran ni kitu kinong pang lada kim tre ban vaksinit hatu kam jinjare ki bakin travel na kawe ka state ya ka minta te ka jinjari ki mo bakin travel lada kim shimya ketika tomba ka sarkar ka government ka ailat hi ki balada ki bri ki bam kim pen bor mo ka sarkar ni na do dang stang ka klem pen bor ki pai tang ende ki ai ka jing pen shai ki ki ai jing pen shai ta ka ki bun ki vaccination drive ki awareness te ka ba ya katapan ka syong ha kaman ki sarkar ki ai ba ki tu ki bakwa bandet chabat kin hab ban le ya ka test ni khat ka RT-PCR test kin kata compulsory pinhak ban provide a negative RT-PCR test bikin lada pilet cabar nani da piwan na baru chane pinhak lada pimpat dek ketika pihak pi ban test daka RT-PCR test lada pi test negative kamut kabiang lada shubuk just in case kami positive cabar fimla ban len pinhak isolate iladi lada kiwan na bar chani shari jungiru lada ki positive pihak ban isolate iladi tentang kata kalat ide balada kem treban ai vaksin ki haban tes ti kublish pun Dr. Lawai halor kata ka jimbatai parlok in pai kan dia check ini ki jimpen bana kani ka jingpang COVID-19 kala kata jor shisha shahi an larangi pet naganu ka liangru kadon ka jingdu nong sura lara ngia nujor ya ka rukum long rukum man tang khandiap snam shwa bat hadu manta hadu kat nu kala long ka bakala hangni po jala jungi kumu kaitor kumu tun shop ubaso tunat ya gani ka kam ngaru ngasem bangala don ka jingdu nong bat kunju kibai don lang hakani ka liang ya traikam nga trai kin ya menjur bat nga bangin la bon job yauni khriang jingpang kalong ka bakong san bangin ya trailang bat ki bor ki bapenyat ya ki kam na kaliang ka kwat ka kya bangin ya trailang bat ki bor jong ki dong ki shnong ki thau kat bala yai ba ngin long ki ba job ha ka ban pendukut sisendon ya ka jing sapriang jong uni ukinjeri jingpang hatu ngila du jingkermen ngatrai em bat ka wei na ka lat ka ba don hakmat jungi ka bangila ban sim but kalong ban ai ya ketika jingyada na ka knyang jingpang COVID-19 bat hakaju ka por larap hisudon ka jing so per kamet long gi bakloi ban lek phat test wanam artatien bat wat long kita ki benriu ki ba sngap ya kini ki kubor ham saya ki ba shiyok sngo look liak na ka social media klem de tip ka badai ne ka balai hanrei haba ki dang don pat ki wei ki ba wan ra ipi ka kubor ka ba long ki ba pli ka jingmut jing perkhat jing pi bapin yo pada ya ka jingmun to yaladi bat kunju ya ki ba iet bathon jing pi hi what ai bagani ka COVID-19 kan la ban wan ra shu pat ya ki jing e nalor ke e ka bala long lupa haduk manta kublai shibon Kublai pi parlok ni wan lambiang ni pi syaka ni ka program Dr. Speak halor ka phang ka jing mentoy jo ka jing ai tika second dose COVID-19 ni don mentabi Dr. Lawai bi Dr. Mauro ke ban batai ni halor kan ka phang ti Dr. Mauro ka jing kli yang ai pi kalong ba ki ki precautions ki bangirang hab buat mo what la dai ngila dap ai bro artali ki dose jong ka vaccine ki ki guidelines ki precautions ki bang hab buat banya dai la dia nak ka jing pang COVID-19 kita kebadan kam ha bat kebabun ha ki beliau ki ju keli ki kwa mentip mo ki don lili ki teng-teng gi namut tharai bang don kam shu man ya da ya di mo da ken mas ta ki yundri baro kini gi onggi covid appropriate behavior
kini baru kidang don kam hi bandeng ya kamas kidang don kam ban sat hai kikti kidang don kam ban penjengai iwi na iwi namar kum bangitip hi koi ka ba ngiyo i kalong ba baru ngila vaksinit lut mo dang puon ba ki bam pat vaksinit ru ha ti koi kedi kata ngihap ban ya da ken namar balada ngimtip ngi ya kendu ya ibala vaksinit ni bam pat vaksinit ru ta kedi koi bat kani hi namar kani ka ko khlam COVID khat khandai ka di ka ba pen sapriang ling ba ka jingring bat penhiar mat simo ka ba ngi ka spread ha kata ka dur tilada ngi khlam deng ka mas te kamot ngi la ban ring yu tu virus na ki wei pada ki briuru lani nangi ki wei ki la ban ring mo te hata ka dur namar ba kalong kumta ngi hap hi bandeng bandalong pen tikana bangi deng ya ka mas ha ki jaka public places tani ki jaka pat pa wei bangi la mi na yeng hi ngidon ka bandeng ya kamas kimde ban kensting nangta ide hi ban but tikana bahai kini ki jingsat ya kikti dalong gabala ngin sat beda ka ka sabon bat ko wei pade kalong bangi menum pat dia le ban ong le shingan ban le cha ban ya bun briu than hakno nu ka jaka lani ngin mudur bangi la vaksinit ngin den kam shu kam long kum tamo ngiyo i ba ngidang don kam ban deng ya kini kimas ban sat ikiti ban penjengai iwe ni iwe ban kiar ni jaka ba ya bun beriu ban paru mo ngidang don kam di ban bu di COVID protocol guidelines ni te Dr. Lawai hatu ki brio ki menta shubu ngang la dap yo baro ardos jangka vaksin ni ngakam in contact ba ki brio ki bapat dap ai vaksin hadu kanu ka jingma ngabu yala di bangan cha expose ki brio ki ba but ki brio ki padap ai vaksin lada ki long positive no shubu wa pi la yo baro atli ka tika dei lada pi kendo ki positive case lada pi padap bagi padap kata kan long ba pi la ida lupa shoi ladi pila yo bat ka first ba ka second kamut pila dan kita ki antibodies hakamet chong pi lada just in case pi come in contact but kita ki positive case so ka chances ka dan ba pin yo ka infection tamba kan long very low ke kam de ka severe mo kam de ka jur lada pi shubu pi kendo ya ki nang ta pi kum le test sila dia you turn out to be positive wat num kuslai namar ba kan num jur ka jingpang ya pi kan sudan mail kum ba ong i doktor maro mene mild symptoms dan nang ta pa da pi chushong isolate ila dia la jam kam da jur than te do kata ti suppose mentamo kan ja ayu lada ngamla banshim ya kaneka second dose jaka COVID-19 ni hakapor ka babyang nakidaw ki bamla ban kiar kum lada nga dyo ka jing shitam kansan ka bajur ni ngamensaw ka jing mensaw ka bajur bang hap sumar shwai ladi but ngam yo lat ban shim ya ka COVID-19 vaccine hadu banganda jam ni ti nakanja ayu pat hadin shubut nga slab man shim ya kaneka second dose shubu da pidan ka jingpang ka jing shitam hakamet jong pi dai lada dei ba pidang la ban yaisha long ka jingpang jing shitam pila ban ai henry just in case lada pidan pat kum ka gini ki symptoms jong ki covid ken kum ki fever ki cold ki cough ki to te pimla ban ai ma henry da pidan kinu ki jingpang hamet te pidang la hi ban shim ya ka vaccine ki mut kamlong kam dan kam man sha prohibit na katamu hoi ka niyo ape kalat man ka second dose te publish bun Dr. Lawai Dr. Mauro akawe kalyang pat kidon ki kenthai ki bla adep shim ya first dose ki yo no ka khubor ka bas pernat ba ki la pun khun kla armet dai ti shubu mentapat kidon kam man shim se ka second dose nei hatu pila ban penchai kumi doktor bakalong safe ni emi ki kenthai ki bla armen ki bla adep yo ka first dose shwa bakin pun khun but hadin bikin yo ka second dose sala pun khun kalong ka babha bikin nya da yala di ba iklung hakpo kawan ka kibun ba kibakum kita kiba kila adep ya ka first dose bat kumba arbenai lani si benai sitengi ki syam dak baki la armet lani kila pun khun ti kijuan du syaki health center kijuan keliangi kilong anong kumno ki kwatip kadon jingta ini henry kam don kum kata ka sniu
bat ka second dose ka baki day ban yo ru kin yo ya ka por ka ba day ban yo ka tu hi ka ju hi ka gap prap sau du sis ba khat ars ngi kam don jing ka lai ti ki ba armet du ka long kum ta hi kam don jing ta ka ta la de ki scientist ki la wat bania ki la le hi de ki studies ki ba biang bat la confirm bat hari India hi barok we la pelaj ban ai injection tika ya ki ba armet ru ha bat wat ni ki ba lung khun ru ki ba la dep kha khalung nang ta ki dang ai bu khun mo ya kita ru la sha hi bat ai injection tika bat la shim ba kam don kanu ka jing kita bat ka second dose ru kan ya bet kum ba ka long hi kum ba ka di hi kan tu ka ju hi ka interval prap sau du sis pa khat ars ni Di pihak ban batai kambnya ya kata ba ka beriu ka ba armet lada ka shim ya kanika vaksin haduk ka nu ka yarap ya ladi bat I kelung hakala jingya danu nu kenyang jumpa. Katar ko don kamba kani ka injection tika hi kani da hi ka kum ba ka long ya kiwi ki ba long ki ba armet ken mo ka ju hi ka protection ka ai mo kani ka injection tika bat ba hajing sisa dan ngi perkhat bahali ni kalong ka jing mentoin maka ai lang ye khun ka po ru ka protection ka jing ya da kana mar ba kadang pun ye khun ka po ti gini ki antibodies ki hia lang wat chei khlung ru ti kamot ba kalon ka jing ya da wat ye khlung I ba ka pun ru ti ya kataru la de research bat ka la don ka study ba confirm du ba ki antibodies la ni kita ki sipai mo ki ai long ka jing ya da ye khlung ru ka po chang ka ti kata hi gadi ka ba smutan nat ba kam don kanu ban septi lani ban ong ban artatien ban simken dan kam ba ban namar ko bangitip kini ba armet kidi ki kaduna ka bormet te namar ka por ba armet gi ong ba kata ka immune status jang gi beriu ka hiar kan dia ti plus ka kami ka ban besar lang ye khun mo ka po ti na kata ka daw ka ki pregnant women hi ki ba armet hi ngi shamba kidan hakata ka low immunity status tiana kata ka daw kidan haka high risk group masyu ongno bakila ban yo kem ni jing ya ka jing pang covid ka nu ka por tilada ngila kila yo ek injection tika kan long ka jing da ka bakra ba yaki bakatu ka jing pang kanum jur ken haka por baki armet kan num kata ai ru yai khlung kin yo ban sumar kin yo ban le ki check up kum baki day nang ta wat lada ki yo ka covid ru kalong kum ju hi ka severity ka jing jur jang ka jing pang hi kan duna bat ka jing yap ru kan duna hi Kala jing daru akan kambun kam tam kum batai mo pi immunity system ka kan thai ka barang pun khoni ka khamduna ne ba kibre kim de ban chap ting man wan chakmat ban yo vaccine ti Dr. Lawai shubu mentai ngi dang dap ai tang ka first dose but kibre ki yo ki side effect om li biong kli e mo ki normal side effects kim tre ban ai pat ya ka second dose tekan ja ayu ye ki pat lada kim tre ban continue dak second dose ru ya kum kita kibre lada kim tre la kiting na ka side effect kamut katu ka kanet tang ka first dose kumba ong kanet tang hadu lai panan namangidan kam sai ka second dose pakan pen klan chuchu ya ki antibodies ada kim wan ai hapo katu ka sngi ka bangibu prapusa hadu sis pakhat kamut kim yo ka fully protection ki kamut kim yo ka fully ka jingya dana ki yang jingpang covid kila ban jur ka jingpang ada kibet daki ya kenduk banu ki positive case kila ban jur ka jingpang kila ban poi hospital ru namar batang ka first dose hi kamla ban ai ka jingya da bapura kita kam bet bat ka ba arsin ne kade katamu ti Dr. Lawai pila men batai yang kumnu kini ki arteli ki dose ki trekam banya dai ka bormet no covid-19 pila men batai kam banya ba halor kata kumbangi la ong hi ba ka kamet jengi kadan kamya ki shipai ki antibodies kumbaki ong hi kadan hi ka immunity system ka bormet jengi ma teladangi ai kumbang la batai duk menel ladangi ai ka first dose ka penkre ya ka met jengi bahkan cenai kita ki sipai de pila ai ka first dose kita ki sipai barok kila mi kila pen kre ya dia kemudian kila kloi ban le persyak kenyada kiwan ki kenyang jempang kum uni u Covishield pangi ai uni Covishield specifically hi nam tau covid-19 kemudian ula long ready ban ya kun lada uwan ladangi la ai pa ya ka second dose kala nang boost susu kala nang ai susu ka kata ka power ngi oma ka kala nang pen klan susu ya ka ya kita ki antibody saka net jengi
Telah dangi yo uniu kenyang Jepang kilala ken benele persai ki kita ki virus ki bangi ki virus. Dia Dr. Mauro ka jingkli yang jonga ya pi kalong ba ki ikilat ban penduna ya ki side effects hadien bengila dep yo ya ka second dose of COVID-19 vaccine. Nama kidon ki beri ke yo biong clear ru ke ka kata kaban ya ki ars nilai ngine kita di ki side effects. Te ki dep skilat bengila ban penduna ya ki side effects la dang la dep shim ya ka COVID-19 second dose. Oh, kibabun hi pada ngisyam ba hakan ni ka second dose. Hi ki side effects kilong very mild. Ho. Kilong ru kibam long kibam kta ai la ni kibam num pen sniwi ai ya kamet mo kala long tangka sukriat kta kamet mo la ni pang tu ka kti ba dungin jek ti ban ong ba kat hadu ban dak kuslai ya kata ka side effect kam dei hadu kata ti namar ba bun ba ki kuslai ya kata hi ya kata ka side effect ti kidan du kibam trek ban simtang bagi kuslai ka side effects Henry, we have shim ya ka vaccine dala dep shim ya ka vaccine i side effect in ne atang si sngi ar sngi hadu lai sngi du. But ilong email side effect ibom kta wat ya ka terikam terijam ru. Kalong almost normal. Kam don ni kata ka ban haban penting ki beriau. Te wat ka first dose ni ka second dose kalong kumju hi. Long almost negligible. Ka balong kam dai hadu banda tieng gi breu ken man sim hajing syang di ban kam tieng man ya ka covid infection mo haba ya nujor ba ka ka jing jor jong ka khlam la da ka tre yo breu but ita side effect jong ka vaccine ilong iba ndai ba ki breu ken da tieng hadu kata ken kem don ni kum kata empat don hiru ban ong ba ngin hab banda kuslai lan ngin hab banda long ngin hab da long ban ong bangan ngam sim tang nak daw bangat ting yaki side effects. Tete beki yo ru sudi de ki daw. Oh gila mandi paracetamol lada ki don ketu kejing long set kemud mo. Kila ban le ketu kejing hau kluin. Nang ta kila ban ye le ban di sibun ko mani paracetamol tang paracetamol hiru ula yarap ha. Ketu kejing ketha kamet ka kli nani kejing long bayong kli itu ila ajak nak ajak hi. Ti doktor flak ban batai banyak nak ada you ba ding la dap ai vaccine yo ini side effect kumba ngi jutep ki kelung ru de ki yo injection chi ong bas admit mo but kalong kum ju hi ka reaction ju ki vaccine bar khoi ti flak ban batai ki beri bopek ni ka program nak ada you ni yo ni ki side effects kini ki side effects kilong ba pi la introduce la penrung ya ka tu ka dawai hakamet mo vaccine ti kamut baka body jongki kala sedang ban sedang ban proses ya kata ka rukom snai ki antibody sikan tam kata ka jujia hadian arti yo bangi shim ya ka vaksin ti kita ki side effects pada namar ka vaksin kala rung ha kamet ti kandon hi ken kata ka jing sngo ba hila man sung kriat kata kamet ka phan namar ba ka vaksin kala rung ha kamet tangga tahi ka ba kila kibri kila ban sngo sep tieng nri kam de pada ka ban pen ong ban khanglat yaki ban sim ya ka vaksin jadi tang ki reaction ba ka met ka sim ken ba ka met ka react hadin ba fla dung ya tu ka vaksin ka Kulishi bon Dr. Mauro ka jingkli jong ka phashi Dr. Lawai Dr. Lawai habang ya crunch phang ka jingdan kam jong ka jing IT kamo khamta man pendap ya ka second dose piso kumnu kuma pi badi doctor ka jing I jong pi ba shubo lada baro ki bri ki wan chak mat ban shim ya kan ni ketika kalawai jo ki kan long kumnu pat ke ka jing ra bangila ban ai we lada baro ni yo ketika covid vaccine kumba pi I nadu badang sedang uniu klam la jinjar haki brio deh haka imlang salang du kala jinjar kantami ki baduk lu bapli kantami ka lockdown kawai hi kami deh te balai hi ngi ongi ki ba ai no ketika pendep no kawai hi ka deh kala ba kin ya dai ladi pat ya kayeng kasem kantam ru lada hayeng hasem jungki kidon ki ba la khamno karta ki khulum ki khana lada ngi ki ba mi shabal kum ki balik trelik ta lada ngi shim ya kan ni ketika yin yada kin ki yaki balon hayeng ruki temen ki pelung kena rukan kam yada telada complete lada ngila ailot ketika barok khot hama shumut 100% dari bangila yo kala khamsuk ken kala khamsuk yang ngiru and then ka jingpang khalam ru kala khamduna kata tengin ong bahkan kan seduna be ka jing aitika
along bet kan la don ka herd immunity kata hi kamin aim hi de bangi kwa ban yo ka herd immunity ta kata ngi hap hi ban ya ai ban yawan chakmat ban aya ka tika khnam bangin perkhat ya kalawai ki khun ki ti ki men ki para rumo ban shia shongsa kumba syukran namo ban shia shongsa khlam tre khlam kta ru ngim la te la da ngi kwa ban long kum ta tingin hap ban wan chakmat hi de ban smutu ba ka e kan ni kala jinga da ka de ka jingba de ka jing sni ka de nam ta ka jingba ki pai ba na ka jingba ka yang ka sem jongi hi paro nam ta ka ri hi Dia Dr. Mauro pila ban batai ngi kamnya halor ka herd immunity but balengi don kam baro ban shime ketika bangin yo kata ka herd immunity mo. Ka herd immunity kali kita ka immunity ka ba kan sa develop ha kitu ki bom shim ya ka tika kembang isu ong no banta ngi ong bala dah 90% na ki ba khat prashan leng mo isu ong no mari ki khlung ban ai do banta ti kamut lada kini kiba khat prashan deng gila shim lut ya ka vaksin mo baro ma ki gila shim lut tika protection kan wan lang ya kini kiba 4 long eligible ru kan cover lang ka herd immunity lada batai benia ba ka de ka belong very scientific ka masyu ong no ka ba kan ai lang ya kan ni ka protection ka jing ya da what ya kitu kiba 4 long eligible nan kiba 4 day kan yo ka vaksin ru kan de menta lada kini kiba khat prashan deng kimpat simlun te kamut kani ngidang slam ban yo ay kata ka herd immunity hak im lang sa lang ken kadang slam ken amar ngimpat la ban watang yi kibala day ban ay ru kimpat ay ti wadi ki below 18 ani ki bahapo khat pras nem ni ki baka government kampat pelan te kamut kata ka bangin poy kata ka level ti kadang kam jangai le si hang ni ha ri jongi kata ka di ka herd immunity ka bang ong ba ngin hap ban poi syata tang lada ngila cross ya kan 90% na ka population ken lada ngila simlut ken Kati kata po omak no satang bada baro ki wan chapat ban shim nila ban yo kata ni ti Dr. Lawai ka ipat ka jingma kumta ngin chupanon kamno ka kentin community spread mo ila batai doktor ba tang bangin shim lada ngi wan chakmat ban shim ketika ngila ban yo ka herd immunity henry kat kom ka jing pe jungi menta kirang bun ki briban tiam ban shim ka ni ketika bat kirang bu jing mai kata ka community spread ni te kom i doktor ka jingi i jong pipila ban batai shai ke e ka jing ma ka ba up ngi lada baro ki Shiteng ki shime ketika, but shiteng kim trek ban shime ketika, but ke jing ma ka ba up hang ni ka community spread mata. Lada ki long kumta, yang ki bala shimru kadan hi ka jing ma wa. Tamar ba imla ban tip kum baki ong kata ka third wave ru kala banwan. Kade. Kade dan. Te takada ki ngi ong ki pat taru ngi dang pen sutu hi ka ki pat ba kum mangi ki doktor ru te ki wan shim dawai ki bri po ka UPHC lang ni ka PHC jungi ru. Ni try ni ale hi ban pen song thu ki ni batai hi ki kumno ka ikaban sa jaru mo tingi kwa hi ni convince hi ki kat bangila bakin yawan syakmat bakin shim na ketika namar ba kan bu hi ha ka jing ma yangi ki bala dep ai ka vaccine ru tamangi kerben bet ba kan long kum tangi kerben bet ba ki breakin wan syakmat namar ba ngilai hi menta wat hapo ka UPC jengi ru kila don ki ba yawan syakmat ban ai ka vaccine te kila nang kamyawan kila kamya smutu kila kamyawan te ikermen be bakanum dan kata ka jingma ikermen be kata hi te tambangin long be ngin hap ban prepare pat ya ka third wave lada ka yai long be kumni lada ki dang lada ki bre ki wan chakmat ken ban cheme ka tika kamut ni hap hi ban be prepared for the third wave kum bakiam Kalong ka susi ba lada kawan ka third wave ka hap yat biang ka lockdown ba kan hap yat biang ka kata ka imlang sa lang ka livelihood jungi ki brio dai ti Dr. Mauro haba nya kan chpang ka vaccine i ba kini ka World Health Organization nei kala kran chpang ka taka booster shot shaki developed countries mo ki bala along fully vaccinated ti pila man batai khindiat ke ka taka booster shot ba bat lada ngi don kam ni menginyo ka taka booster shot hadin ka tu kan ni tengila adep yo ka second dose So kibai kiri kila sedang du ya kan booster shot. Tambah ki sedang ya kini gi balong ki elderly ki ong ki above 60 but ki badan comorbidities. Kum ki jingpang BP sini nanta ki jingpang kelong senang
bapang cancer mo ki bedi ki high risk group Hoi. ti hari India ya kani kimpat recommend haduk menta ti Henry lada kawan ka booster shot ka EM ka jing temu hi kalong ba kin kalong no kumba kin kam boost syu ya ka immunity jong itu iberiu ken namar ngim tip hi haduk lanu kan kut kan ka kelam dum dan bala ban ong ya kata bo ti kadang don ka jing ma ken ya ki babun bat ikini ki high risk group ti kadang don kadang bun ha ka jing ma ka ba ke kumang ong hi ki scientist ki research na kapor hi ban wat ban ya ba la dang dan kam syu ki protection ki ba kam ba syu ne em mo ti kata ka booster shot ka di kata hi kalong additional protection mo ya ki briu ki ba don kam ti Henry ha India kat haduk menta kimpat la ban raya kata ti lada kawan ru dak si ko bakila le kiri ti kadai hadin ru benai pa pikut ya ka second dose ti long ha India pat dia ka protokol kala ban long dak mui ru ngam la hi ban ong ngim pat la hi ban raya kata Haka jing tip jopi ding la dep yo ka booster shot ka di ka final and last shot shubut da ka lawan ka booster shot sini shari juni hopefully kan deka last final shot. final booster shot The Dr. Lawai regarding ki bri ki badan comorbidities mo ki badan kum ki heart disease ni ki lung disease e te ke ek advice jong pi ba pen ai ki ba kin wan chakmat ban chime ka vaccine yo le se ki tiang mo ba ki di ki bri ki bam shat bam plan ki adon pa ka jing pang hamat yo ki tiang ba kan ni ka vaccine kala ban pen kta ya ka met ka phat ka kwat ka kya jong ki de pila ban batai shai ba ki bri badan kum kan jing pang ru ki la ni em ban wan chakmat ban chime ka vaccine Okay. Ning kong hi por bakawan ka vaccine deh hapo ka ri jongi ngibu shwaya ki comorbid person hi. Iki badan lupa ki ni jimpang ki jingstam. Namar ka long kum ni pi gitu ki badan lupa ka jimpang ki jingstam ka bormet jengki kala telot. Tekila ban kem kloy uni u knyang jimpang covid. Tana kata katau ngi ai shwa ning kong ya ki. Hagitu ki banai ki ba mina kini ki nyo benai sedih kum ki benai benai ni kom nai ba ari gitu ngidang penyat ni shwan nam ta ki comorbid ti kum ba ngi chupet mentai ki comorbid case ru ki bun ki ba kidon ki case bangi ngilap hi mangi mo apo ka UPC jengi ki badan ni kini ki jingpang ki ba kum ka shubu kanuksa ka ba yu ka deka hypertension kamut ka jing high ka BP Kidon ki batiang banwan ban ai tekila wan ban consult yang ngila batai ki ba ka bhala da pishim khnang ba kan ya da shushu ya ka bormet jong pi kila nget kila wan ban ai vaccine ta hadin kat tu kat ni tang ka first dose ki wan ban ai ta kila wan check up yang pat ka BP jgi kalong normal ta kalong ka we ka kadi kan nuksa ka ba lada pi wan chakmat kala ban pinjam ni ko tu ka jimpang jong pi kum ka BP ya kawai hi kata bangi ni kermen bet ba ki bre ki ba don kum khantam hangni hari jengi ki bon ha ki diabetes case ru ni kermen ba ki ken wan chakmat bakin shemya ka tika kana bakin ya dai la de bakin light ban daki kem uni knyang jimpang ru ken light ban tia hospital mentai kawai hi kamin bangi de ngin dak em ki badan diabetes kalong ka severity jang ka disease jang ka covid em ka khalanya hati Tengi kermen bakin wan chakmat bakin shim ya ka tika bakin num dei bantiang naman ningkong ning shap hi ngila ai hi ya ki badan kum kini ki jingpang kum ki cancer ki lung disease kini ba khoi ni ai ki teki don hi ru ki ba on the treatment ru kum ya ka CA ki cancer ki wan shim ka tika hande kim le kam dan ka jingta ai ki let be ka treatment jeng ki kham sngu yo bor pen ban ya ta Dia doktor kum ka jingi I jong pi tie bun ki briu ki daka influence jong social media mo kinget yakini ki jat ki rumors want to use aka kentin pareng ba ki kran biet chapangkan nika tika vaccine nei joka covid ken mo tie kumi doktor phila ban ai ka advice ki briu pek nika program ba ki lat jingtip ki di ban wat banyak phane ki website EU ni ki medical specialist big scientist ki di ban kran ki bat ha tu ki di kimdi ban nget ya kanika jingya tu ni jing pen I ha media ne social media ki babakla ki kupor joka vaccine kumbangi tip hi ba kajing sniu ka par stat mo banyak kajing ba te kumi kita ki bringi kwa ban ong ba kim dei ban nget biet ya ki kita ki media ken ada ki snowden kajing
keli la ni ka jing kwa jing tip penchai kila banwan haki haki kum shubu haki ki doctors ki badan hajan jengki ane dadon ki UPHC ki PHC jungi ki badan hakashnong ka jengki kila bakin wan chakmat deki kwa ban keli kila ban wan ban keli kila ban ai ka jubab namar bakin chunget biet yaki social media ta kamlong kir ki de ban perkat ba shwa ban nget la ni shwa ban ban wan ha ka conclusion ba ong bakadai kamut ki de ban yo shwa ya ka correct information ke kata tu kila ban wan haka health department health center jungi kila ban wan ha keleng kila ban ni ya ka website ru kila ban go through yaki website ki pekum ki news ru ki news ki ba ni shania akum ki BBC news ki NDTV gitu kila ban shania andre ban ong through fake news menta ki pun kini ki TikTok kini ki teng ki breu ki ba shule kai ki klemut ba kandai shapang ka vaksin kila shimpat daka hak ta ka rukom ken bagi thau bet ba kandai shapang ka vaksin ken kinget bit chu ong no kum tu last time long back hi tu ba bet pisah mo ki ong dai daki IT ka ki bet pisah katu kam dai katu ka dai ba it's just a TikTok trend ki bre ki le ka TikTok kan undang ila awat ba pa itip ba kitu ki bre hi ki apologize ma ki pan ma ki ong ba i klemut ba kan dai namta ka against ka Covaxin ma kam dai ka anti Covaxin katu hende ka dai tang ka for fun ki le mo kata hende ki bre pat ki shim no hakawi ka liang kalau ke badan kan hi ban wat kila jumtep shaki sources ki bapian te ti shobang in pinkot yang ka program pidon e ka message ban ong ki viewers jungi halor ka jingdan kam jong ka vaccine but ladang ladap shim ka vaccine gidi ban pendap baro atli ki dos doktor kalau ke badan kam ha bangin skung thu ba ka injection tika bang ai ka dei ban ye persya ya kan ka klam covid khat khandai bat don dak wei de kalat ka bangin la mo ban dia ti kani kala de no ka tang kani hi kalat ka ba le singin penkut ru ya ka klam pada jin baro ngila ai lut ya kani ka tika pat ngin ai ru artali ki dos mo ti lada ki brio hi ki don kedo ki jing artatin shapang ka injection tika namar ko mangitip hi menta baro hi ki jaka kila don bet ki doctors lani ki healthcare workers mo ki bala ban pensyai bat ha ka jing persang jong ki health department hi na baro ki angle si kala long bangin ngin batai ki brio ngin make them aware ngin pensyai ka jing bom sutu jong ki ti tangba kumba yong doktor lawai ba ngin wat ya ka jing tip ling ba ki YouTube ki ite long kam ya ham namar ngim dei ban ya lek kai bat ka klam mo masyu ong no itu ijing tip jongi bangiyo nang ba ki YouTube ling ba ki sources ki bam biang mo ila ban long ga jing khanglat bat kani ka klam le si kan ne community kala bo ingi ka jing jenjar mo ti lada baro ai nangi ngis ngau thu ngi don ka jing kit kli ba pi gani ka injection tikam de tang ka yada tang yang shimet mo ya i brew shimet de ka yada ya ka yeng mo nang tay ka imlong ka sa lang hibrok kowe padi ka ri hibrok kowe ti ka injection tika di tangkani hi empat don dawai ti kat hadu mentamo ban sumare ka tangkani hi kalat ba ngila ban pendu la ni ban block ka ni ka chain of transmission mo bakan num continue sa ken tu virus unum yo lat ban multiply sa mo ban mutate mangi mo mutate pun kala duri ladi te namar ba ladang isim khia hi ya ka injection tika bat ngin wan shakmat ngidan kataka ngila ban long kibriu ki balong kit kli ke nak bentak imlang ka salang bat ba ngidon kata ka jing so scam ba ka kani ka klam kan kut ken handai lem da kumta ngim dang ban ong mo kata ka kan ne hadu kat nu lada baro lada babon ki dei ki bampat sim te ngi de kentu ki briu hi baro ba lada ki badon ka jing after tin ru kinwan shakamat ban kli bat kinda kini na ki sos ki babiang na ki doctors ki nurses mo ki ANM ru ki la man batai ba kam don kanu ka jing kita la ni kanu ka
bangin siap tiang Henry kan long penban kejing ada kaban la ban penduk jat ya kani ka kelam hakari ke jongi bat ka perthai barok kowe Kade kata batai mapi Dr. Mauro bangi don kam hi panchime ketika namangi padon ki wiki lat jinya daru lat nyot tan ketika nonu kunyang Jepang tengah ai kublei Dr. Lawai bi Dr. Mauro ki blai shim benta hakane ka program Dr. Speak halor ka phang ka jing don kam man ai ketika covid ka baar te parlok ka tu ngak pui ka program shaka bakut jong ka program ngade da karwan lang bakane ka de Dudashan Kendra Shalom